Hadien ba u kpa jong i Saphira u la lah ban pynïajngai ïa i Saphira bad uta u khynnah, da kaba u la phah ïa i Saphira ban leit pule shabar sha jngai na uta u khynnah. Uta u khynnah u khlem ïoh jingtip ei ei shaphang i Saphira. La bun ki sngi ki bnai ki la ïaid, u shu sah ha ki jingdum bad dap tang da ki jingsngewsih. Namar u la pyrkhat ba i Saphira im ïeit shuh ïa u, i shu shukor ïa u, namar ba i la sngap jar jar la bun ki sngi ki bnai khlem da phah khubor ne shithi ïa u. Kumta u la pyrkhat ba i la ïeit ïa u marwei ha ki jingsngewsih, jingpait dohnud ryngkat ki ummat kthang. U la pyrkhat imat dei ba u kpa jong i Saphira u la lap bad u la jop ïa ka mynsiem jong i Saphira bad la lah ban pynisih ïa u, ïa i Saphira shaphang jong u, namar ba u dei u briew uba duk bad uba duna, u bym don ei ei. U la ju tharai bad pyrkhat kulmar la ka jingmut ha lade marwei ryngkat ki ummat kthang. Hynrei wat la katta ruh ka jingïeit jong u ïa i Saphira ka long kaba shisha. Um lah ban klet ïa i Saphira. Man la ka sngi, man la ka por, u ju leit ïaid bad peit suk na kata ka jingkhang ïit kaba u ju peit suk mynshuwa ïa i khynnah skul ba u ïap mad bad kynduh pynban ïa i nonghikai ba dei i Saphira. Saphira ba ïeit jong nga, shaei phi don mynta? Saphira, phi la klet ïa nga, nga kwah tip ka jingshisha. La bun ki sngi phi jah shaei, ïa nga phim kynmaw shuh. Balei ïa nga phim sngewsih ei, jingpait dohnud nga ïakynduh. Jar jar phi jah shaei, phi ïa nga marwei. Phi dang ïeit ïa nga. Wan noh, wan kloi sha nga. Hadien la bun ki sngi ki por ba u ju wan ban ïaid ne peit tuh nangta na jingkhang ïit, la don iwei i nonghikai iba la hikai ha ka jaka jong i Saphira. Ita i nonghikai i kyrteng i Sophia. Kumta i Sophia i la ju ïohi man la ka sngi ïa uta u khynnah ba u ju wan ban ïaid bad peit tuh nangta na jingkhang ïit. Bad i la pyrkhat ha la marwei ba lehse don kaei re kaei sha lyndet ba uta u khynnah u ju wan ban peit tuh nangta na jingkhang ïit man la ka sngi. Katba dang ïaid ki sngi ki por, i Sophia i la pyrkhat bad i dang mut ba uta u khynnah u itynnad ïa i. Kumta i Sophia i la kwah bad ïoh ban kren ïa uta u khynnah. I Sophia i la don ka jingisynei ïa u namar ka jingwan jong u man la ka sngi ban peit ïa i nangta na jingkhang ïit ha ka jingpyrkhat jong i Sophia. I Sophia i la shoh jingïeit bad itynnad ïa uta u khynnah namar kam pat ju ïohi ne lap kumba uta u khynnah u ïeit bad itynnad ïa i. Haduh ba man la ka sngi u ju wan ban peit khlem pep shisngi ruh. Kumta ha kawei ka sngi i Sophia i la ap khnang ïa uta u khynnah. Ynda uta u khynnah u la wan, u la ïohi ïa i Sophia ba i ïeng hangta ha jingkhang ïit. Kumta u ïeng sah hajuh, u ap ba lano i Sophia in leit noh nangta na jingkhang ïit ba i ïeng. I Sophia pat i dang mut ba u lehraiñ ïa i, um nud ban wan. Kumta i Sophia i rah ka kti, uta u khynnah pat u mareh noh bran nangta. I Sophia i la pyrkhat bad puson ha lade marwei ba dei ka jingïeit kaba pynlehraiñ ïa u ba un sa phet noh nangta na ka jaka ba u ïeng haba u ïohi ba i Sophia i rah ka kti. Man la ka sngi ïa phi nga ïohi, ngam hun shuh lada ngam ïohi. Kumjuh jingïeit jong phi ngam pat ïohi, dei ïa phi ba nga ïohi. Nga kwah ban kren ban ïathuh ïa phi, nga ruh nga don jingmut ïa phi. Man la ka sngi nga ïohi ïa phi, ngam ju shuh lada ngam ïohi. Nga kwah ban tip shaphang jong phi, ngam suk mynsiem tang shu ïohi ïa phi. Ba phi ïa nga, nga kwah ban tip sngi ki por, i Sofia im sngew lah shah shuh ban kun ha lade ïa ka jingsngew ba i don ïa uta u khynnah. Namar ka jingwan peit jong u man la ka sngi ka la pynshoh jingïeit ïa i Sofia, namar i la ithuh ba dei u briew uba bha bad don ka jingmut ba shisha ïa i. Haba i ïohi ba man la ka sngi u wan ban peit ïa i. Haba i peit ïa ka riam ka beit jong u, ka rukom ïaid jong u, i la ithuh ba u dei u briew uba bha bad ba shisur shidur. Kumta ha kawei ka sngi i Sofia i la thoh da ka shithi bad buh hangta ha jingkhang ïit ba uta u khynnah u shait wan. Kumta ynda uta u khynnah u la wan ban peit nangta na jingkhang ïit, i Sofia i la kyndeh, hynrei uta u khynnah pat u khlem ïohi ïa ita i shithi ba buh i Sofia hangta, kumta u la leit noh. I Sofia i shu peit khlem tip shuh ban leh ei ei ruh. Ha kawei pat ka sngi i Sofia i la thmu ban ai hi ïa kata ka shithi. Kumta ynda uta u khynnah u la wan, i la khot ïa u. Uta u khynnah u la mut ban phet ban mareh nangta, hynrei u kim pyrkhat pat. Ïoh lehse i Safira i phah ai khubor ïa u na ita i nonghikai. Kumta u ïeng hangta bad i Sofia pat i la wan shajan bad ai kata ka shithi ïa u. Uta u khynnah u la mareh da ka jingkmen bad ka mynsiem ka ong, Safira, Safira, nga tip ba phim ïehnoh ïa nga da ka jingkmen bad kyndeh. Namar u pyrkhat ba i Safira i la phah shithi ïa u, u la kwah ban poi noh ha la ïing ban pynleit bad pule ïa kata ka shithi. Namar ka jingïeit jong u ïa i Safira ka long kaba shisha. Safira, Safira, phi ïeit ïa nga. Nga ngeit phim klet ïa nga. Safira, Safira, ïathuh ïa nga. Shaei phi don mynta? Safira, Safira, phi ïeit ïa nga. Nga ngeit phim klet ïa nga. Safira, Safira, ïathuh ïa nga. Shaei phi don mynta?